Ha ka shiteng synñia jong ka miet 19 tarik u Nailar 2024, na ka daw ka jingjur u slap, la pynlong ïa ka jingtwa khyndew kaba la ih shyrkhei bha hapoh ka shnong Khasi hapoh Bangladesh. Ha kaba lehek ka khyndew ka la ngam shapoh. Ha kane ka jingtwa khyndew kaba la ngam kynsan, la ïohi hangne ba ki diengkwai ruh ki la khlem lut, bad ruh la ïohi ba ka surok la khang da ki dieng pynkiang na ka diang na ka mon, bad ruh la pynlong ban thut ha ka leit ka wan. Bad sa tang khyndiat eh ba kawei na ka ïing sah kaba don ha syndah jong katei ka jingtwa khyndew ka la jan shah rong lang. Da u nongpathai ktien uba la ïeng na ka liang ki Khasi kiba sah ha Bangladesh u la phah ïa kane ka video sha ngi. Bad ruh u la ong ba kane ka jingtwa khyndew ka la jia hapoh ka shnong Amsuri Punji, kane ka shnong kaba hap hapoh Golaura Upazila, Sylhet Division, Bangladesh. U la ong shuh shuh ruh ba ki Khasi kiba sah ha Bangladesh ki la sah ha ki jaka kiba long lum. Bad hangtei ki la ju rep ruh ïa u kwai u tympew uba dei u mar rep uba kongsan na ka bynta ka jong ki. U la ïathuh shuh shuh ruh ba ha ka miet 19 tarik u Nailar 2024, kiba bun hi ki jaka kiba la twa khyndew bad ruh ki brisoh kiba la julor lut. Kane ka dei kawei na kaba ngi la pyni hangne kaba la shah ktah jur.